Namar ke jing pin sa teng jong ko sarkar ban play ye ki jaka sumar kum ki sub health center akalangi benta jong ko West Khasi Hills but ya ka mothers and children hospital hanongstang menta ka singi balang karterek naitung kinong yalam ke FKJGP kila let banya kandu ya ka district medical and health officer hakamra tere kam jongka ban kerpat bakan pin sngo shaka sarkar bahkan penkloi no ban play ya baro ki jaka sumar bat ya ke MCH Hanongstang ha kate ke jingle ja kandu ki nong yalam ka seng kila IT ru da ka jing tho ka ba kila kado ya ki babun ki jingduna ha ki jaka sumar bat kila kado ru ba ha West Khasi Hills ka way ka dialysis center kala don kam ban don khanang ba ki ba yo ya ki jingpang ki ba hap ban penan kam ya kate ke jing sumar kin la ne ke jing lut san kasngi la yo ban ya kendu ya IMHO jong ka West Khasi Hills district abai dei bat sibun bimat ki ba na kaliang ga jongi agi ni ki banai beladap nila yo ban lek ban ya kan ban inspect ya ki PAC in PAC sebentar ada di civil apa West Khasi Hills di nagaliang ga jongi menta kasngi nila kendu I madam ban pensngau alor ba ki pai ba yo ni ka dong ka than ki mat ki jinge bayi genduk nak por kamtam abai dei ka jingduna palat ka kalikit nongpang ambulans pakai jing bomdon ru ka kalikit mediap apo kani ka dong ka than ka jingi apo West Khasi Hills te kani ka kalikit nongpang kalau badon kam palat ka duna nadu nongstang civil hadu ki PAC bapar te nagaliang ka jongi nilayo ru ban ya keren abai dei bat ke jingduna ki dawai hagi PAC civil bat adu gi subsentaro bagane ru gade kowe ka ba bu jinge ya ki pajba akadong kathan ga jungi tinggal ger padro ba gi deben penbiang ya ki dawai ban penpoi tikena hagi PAC bapar te nakaliang ga jungi labu ru ga jeng kerpat ya I madam bala dalong ka bala ban bu no kowe ka jaka ban le dialysis apo West Khasi Hills Mar bangi baga jingpang dialysis ni jingpang sini kala jelai hang ni ka dong kathan ka jongi di ngilabu ro ka jingkerpat ban pli no ya ka conserving hang ni ka civil hospital Longstone de nagaliang ka jongi ro ngilayo ban pen kan mau biang hai be dei bat ka MCH ka maternal chai hospital mo ka ba lat slem ladep ya ka ka hospital ndre hadu menta nomot bangi ui bang susak kongreng kumtu kumba ngiui menta di nagaliang ka jungi ngilabu ka jingkeli ba hato ya kitiar ki bala ra semua gerwat adu menta la ne am ban ra biang ki batama yang tin re adu menta ngiui ba kim padon ka nunu ka jubab nagaliang ka madam ngi madam di ngilayo ru ban ku jingkeli habai dei bat ki nong trei ban sanction post trei ba adu menta ru nagaliang jungi patla ban ai ka nunu ka jubab mar ba di ngi kerpat jur ya ketika MCH ban plino kloi ban ai ka jing chakri babaha kamtam ya ki long kemi ki khunlung khna ba ngi ba mentah po civil kala khamia palat namar ba ka jing duna ka jing thia re la da plino ya ka jing ka MCH sang te kalong ba kalong ka jing kerkhu ya ki pai ba jong ka dong than ban yo ka jing chakri